Ubnai leber ubajulong ubnai bakong santam na benta ki jingya trekam bakhadu jong kasnem pisa unsaki yepun sngi khangbang bat khang yo share namar ki jingya le kainiam bat riti dustur ha ki jela bat union territory paper jong kari katkum ka kalendar jong ka Reserve Bank of India lani ka RBI ki bankin khang hadu khat nyo sngi ha ubnai leber na benta ki kampat ba hanrei ka jingdan ki sngi khang kanya pher katkum ka jela Kajing khang nengkong kan sedang hakapor jong kaholi haka artarik uleber kibang ha Uttar Pradesh kin khang na benta kaholika dahan haka lai tarik kibang kin khang habun jela kenthup ya ka Maharashtra Madhya Pradesh Bihar Uttarakhand Sikkim Assam Telangana Rajasthan West Bengal Goa Jharkhand Kerala bat Andhra Pradesh na benta kaholi kadul jatra kadhulandi bat atukal pongala katkum kariti jong kathan Haka saw tarik jong ulber ki bang kim khang habun jela na benta ka holi bat yaw sang. Haka khatlai tarik jong ulber pat ki bang ha Mizoram kin khang na benta ka chap charkut. Haka khanyo tarik ki bang ha Manipur bat Jammu and Kashmir kin khang na benta shap igadar. Haka khandai tarik bun ki jela kin khang bang namar ki tamasas nem thamai jela kum gudhi padwa ugadi Telugu New Year sajibu nong mapanba bat kasngi nengkong jong chetra navratra. Kijala ke bentuk hakini kilong ke Karnataka ka Tamil Nadu bat ki weipat. Haka arpo tarik jong ulber pat ki bang ha Jammu and Kashmir ha Kelera bat Andhra Pradesh kin khang na benta ka Jumat ul vida ka sngi thodieng ka bakhaddu ha Ramadan shwa jong ka Eid ul Fitar. Haka arpo tarik bun ki jala bat Union Territory kin khang bang na benta jong ka Eid. Ki bang ru ki khang haka arpon riu ne arponyo tarik ulber ha bun jala na benta ka Shri Ram Navami. Watla ka Mahavir Jayanti ka dei ka sngi khang bang kat kum katalika jong ka RBI henrei barok ki agency bang ki batrai bat ki kam sorkar kin sapli ha ka lai phawai tarik jong ulber arhajar arpun riu kata ka sngi ba ar watla ka dei ka public holiday ka Reserve Bank of India ka laong ba ka sorkar India ka lap kerpat ba barok ki branch ki batrai bat ki jingyo bat jingarap pisa sorkar kin sapli ha ka tahi ka sngi ban pendung lut ya ki jingtrai kam jong ka snem pisa arhajar arpusan arpun riu hapo ka jo ka snem Nalor kita masa ki bangkin khangru ki santli ki sngi ublai ka shetarik pratarik khat santarik arpo ar bat arpunai tarik jong ulber lembat ka sngi sajan ka baar bat ka pasaw kata ka khatsaw bat arpo pratarik ka National Stock Exchange leni NSE bat ka Bombay Stock Exchange kata ka BSE kin khang ya ka jingyadi yathit share hakalai tarik bat arpun riu tarik bat lai phawai tarik jong ulber Kipat ba ki badon kam ban le ki jing trai kam pisa bat kam yo share ki dei ban shim khia ya ki ni ki sngi khanang bakin laj ban pen bet lupa ya ka kam badon kam shwa ka jing kut jong ka snem pisa